Decision aka review meeting ke bingla shim menta kasngi hapo kajing yalam jong chief minister jongi kalong kum kajing penken mau ya katu ka circular lani kan notification ke bingla issue na ke labor department ka bangi ong babro kitu ke private business houses ki ba set up hapo ka jela megla jongi bakin ngau bah ban consider na kamenta kinu ki post hadu kini ki skilled laborers leni ki technician leni ki operators ki badon ka qualification ki briu jongi kabamut ki permanent residence jong kamegala bakin ngau baha bantung leni ban consider shwaya ki bakum kita te ban buddin ya kani notification nila ai ke direction ya ka yau commissioner secretary jongka commerce and industries batru ya ka labor department bakin lum meeting no rengkat bat kini kitrai jong kini ki business houses hapo jong une utayau bamenta kenang bakila banle ya kabadon kam kita kideki rai lene ke information lene ke jingpetip na kamenta kinok song jong kerjela jong ibaro jinglong jiman jingdon jong COVID-19 na state Meghalaya ke jongi ya ka bagila fa ben testing ki sampul baro ki long khatwe hajar praspa khadar haru benda singi ke shotri jun bat ki bala dep test ke bala shem ke report ke long negatif khatwe hajar so spa san busan ki belong positif pada cases ki balong baro ki apo ka state jungi ki long sau kalaingut ki la jam bat salai pongut ki dang long active cases te ki ba nginang ap igara resort pade na bada ki badang pa na bada test ki long lai spa khatla te kitu ki bon fai pade na sabar jong ka state Meghalaya ki bapoi hadu menta po ka state Meghalaya jungi ya ka 10 Jun kalong khat 1,000 spa san pulai kini kedika latest update for the COVID-19 in the state of Meghalaya. Tau ngi ong ba khat sau sngi kalong mandatory ba phinle la kalong ka home community lani institutional guarantee. Balai namar komong pi don ki ba habangi test kumenta ka sngi la share ni sngi yo ya ka to report kalong negatif tinggal apa ila advice ki rengkat ki protokol ke baki dai ban board perking ye kata dai nak da ko mo pi yakiba wan ki bangilale kumta kum magabaji amnin yakito silok ki bawan na po Delhi ke bala keli ba maya mane kalong kaju ki kilale garanti ni ledi namar ba hakatu ko por ba test ko mo pi kalong negative tenrai within khatsau sngi beda ka long symptomatic tenaga daw nakaliang jong ka health department nakaliang government ngila take care ki kumbakalong ta ngila ngatrai ngila iyo training mentala lai benai lani kala benong lai benai tam ki protocols lani ki notifications ke bengi issue nakapor sakapor ba ki briu jungi komopi kane kadai bai la phi ong sakomno kadai ka jing sungthu ka jing kit khle dem marwei Namar ba kumang pipet nginamla ru ban shu yai like ya ka livelihood jong beriu ngimla ru hoi ban klet ya ka jing im jong beriu ten ngimla ru ban yai like ya ka kamai kaji jong beriu ngimla ban om khaksa bro system bro sau benai san benai namar ha kan ko kapor ngidon kami ba ka wei begin take care lede begin chat ngin klan ka wei pada kolong ba ngin yo ru lakum no ban kamai jakpo hala ijong yen khenang banum jia ka jing skosi tepi menta ko mau pi ka training ka mila ai la live benai tam ka district administration ki bor snong ki bor thau ngilai trei menta la live benai ngakrmen skem ba kane ka ek bro ka bingale kelalong kelarung ha ka jabing lani ha ka jing mut jong perkhat jong kin nong song snong jong ibro ha ka jela mekla nakar ka daw ngile ya kane relaxation pinong ya kadukan la ngimple kamlok piong ka yau ka hat
katu kani tambah rengkat ki regulation ke babiang nangka ki district administration borok ki walk out kumno ban yelek kat bala banum don ka rosh banum don ke jingya tur ke jingya jan bangin mla ban break ikani ke social distance su tenar kada ko mo pi ya kani ngayo i bat ngi na ka sarkar ngi i ba kadon ke jingya trailang bat ru ka bengi apil hi kalong ba shimet mdadon kam syu kum mengaju ong pi ban syu ong bet bangin hap ban penbor mangi naka sarkar naka health department lene naka SP lene UDC na trai kani kala long bet kamram jongi marwe ban kit khia yakini ki protocols lene ki SOP ki bangila issue naka por ya kani ka tracing nei kan yat man kasngi ka tracing kan yat man kasngi number 1 number 2 ko mo pi ngipen tikna bakine ki high risk contact leni ki close contact leni ki contact but uniu rurang ba ubayo ikane positive ba mentak la garantin halaki jong ki jaka ki area ngila debu yaki ha jaka ka biang ba khat saus ngi kalong kin observe banum don kanu ke jinga mix ke jingi kendu yo le se kumno hadin saus ngi sans ngi yo kadon ka symptomatic dia kata kadai ka bangila le ka praktis kemile ban ngin yai le ai ru kata but ya kata de hang ta bangopi ngimla ban ong lepa nangno kani ka sus kawan lani nangno le se ke bit namar ba kani ka jajing pang ngong pi ka ba kampla nakiba pelatam kalong ka ba kampla namar ba kalong tik ko makatuka kes ka ba menswa ka ba jian ngkong kalong more or less hakatu kalenti pi kini ki driver kini ki driver ya ka essential commodities again talk naya buddin than ya kata ngin namba ong balai pi yo fi bakla pi klem bud perking ya ki an ki kanun den rei ko mo pi le se kani kalong ka wake up call bahaba kalong kumne ngi ya kendit ben riu baro namar pi ko mo pi kani nginamla mangi ban naka sarkar le naka health department le ni nanu ru hadu desab sing nginamla ban on monitor man ka minute man ka kenta jong no ha baki move in move out ten reka ka bengi ong ba responsibility ka long bek jong pi marui ban penting na le di pi long save namar bala de pim long save ma pi ka bamut ultimately ka ing ka sem jong pi kam long save. So that is the point mo ping ngiyai kren ngiyai ban ya kini balakum nuru way pakaway kidai ban shim ya kijing kitle khnang ba ka jela ka jongi kan long save totally